Kibor pinya district ka Ri-Bhoi ne ka singbaar kila Khang tala ya ka khyrdop khrong khajna bala pinyeng da ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC Hasurok National Highway 6 Hashnong Ubdihar kijing keno kilami bakane ka khyrdop jong ka KHADC kadai ka bala pinyeng bi an ban lum khajna ki kali kit market mata ba pher khamta mi ki kali banya ad ki barjala Dangshen ka kinhon ki try kali bat nongnya kali kila pin paw ya ka jing snok khya ka bajur halor ka jing mi ki khyrdop khajna ki bam ithu ithaw hashilin ter ka surok ba National Highway 6 ka balakta ya ka kamai ka kaji ujongki kani ka kinhon kala lej buru da ka jing ujor sha ki bor badi khmi ka KHADC badru sha ki bor district bakin shim khya mardor ya ka jing mi ka ni ka khyrdop ha umdihar Dangshen ka kinhon ki try kali bat nongnya kali kila pin paw ya ka jing snok khya ka bajur halor ka jing mi ki khyrdop khajna ki bam ithu ithaw hashilin ter ka surok ba National Highway 6 ka balakta ya ka kamai ka kaji ujongki kani ka kinhon kala lej buru da ka jing ujor sha ki bor badi khmi ka KHADC badru sha ki bor district bakin shim khya mardor ya ka jing mi ka ni ka khyrdop ha umdihar Habayo ajing tep ya kani u deputy commissioner ka district ne ka singbaar ula pin mi ya ka hukum ban khang khrdep no ya ka ni ka khyrdop ka KHADC Halor kani ka hukum ki magister brasinran lang da ki pulit ka district kelet ban khang tala no ya kani ka khyrdop la ban ka daw hang ni ba ka Ministry of Road Transport and Highway kala khang persha ya ka jingbu khyrdop hashilin ter ki surok National Highway hapo kari klem da yo ajing bin Deputy Commissioner joka Ri-Bhoi district take order ka hang ni ka batai ba ya kini ka check gate jong kani ka KHADC ngap ya Khang das rumah kita ramai